Sa shisien biang ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh. Te mynta ka janmiet hangne hapoh Bijou Cinema ïa don ïa i Paheh bad i Bah Daniel. Ki arngut ki actor ba la paw bha jong ka ri Khasi ka jong ngi. Te sngewtynnat ba mynta ka janmiet ki ïa wan ban sakhi ha kajuh ka por mo hangne hapoh Bijou Cinema Hall na bynta kane ka film Dukhi. Te nyngkong ïa Paheh. Kumno Paheh? Te ka film ka long shap itynnad. Te mo actor barim mo, barim da barim hi mo, bong chuban ksiar mo. Te kumba nga angnud naduh ba i ka poster te nga la kwah dik dik ban peit ine ka film, te kumba nga thrang ka long shisha kumta hi. Ka jinghun ïa nga ka best palat ine ka film. Te khublei shibun Paheh, wat la phim shim bynta kane ka film ruh phi la wan ban sakhi mo, wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka film. Te shu ai shuh sa ka khubor khyndiat ïa ki paidbah. Phi ïohi kumno kane ka film te lada ki wan ki paidbah kin sngew kumno, ka ai jinghun ne kam ai jinghun ne. Te na ka liang jong nga shimet mo, kumba nga i ki support bha ki paidbah kane ka film, bun briew bha ha ka por ba 1 baje mynne ruh ki briew ki bun bha. Te mynta ka ba 5 baje ruh nga i ka bun bha ki briew, te nga thrang ki hun kumba hun ma nga ha ki film. Te ka khubor hi na nga, nga kyrpad phi baroh ki paidbah kiba ju ïeit ba sngewtynnat ban peit ki film Khasi, sngewbha sa wan peit ban kyrshan ïa ki film. Lada phi wan ban peit ïa ki film ka ai jingmut shisha ïa phi. Te khamtam ïa phi ki paidbah kiba ju ïeit ba sngewtynnat peit film Khasi, wan ban kyrshan ïa kine ki film lyngba ka jingkyrshan ki jong phi. Te ma ngi ki artist ngi ïoh mynsiem, ym dei tang ma ngi ki artist hynrei kumjuh ki director, ki nongshna film mo, ki nang lah shuh shuh ban pynmih ki film kiba itynnad itynnad. Te katai na ka liang jong nga. To, Bah Daniel ruh khyndiat mo, namar la dei uwei na ki actor uba naduh ki por kiba kham haduh mynshuwa, la ïohi ki film bapher bapher, ki por mynshuwa kham la kham bna Bah Daniel, uwei na ki actor ba la paw nam bha jong kane ka ri Khasi ka jong ngi. Te shi kyntien la kyntien ha kaba ïadei kane ka film Dukhi. To nyngkong nyngshap te khublei ïa phi bad kumjuh ïa ka team baroh kawei, nga ai ka jingsngewtynnad ma ba nga peit ïa kane ka film, nga ai ka jingsngewnguh lane kata ka jing congratulation ïa ka team baroh kawei ba ka long ka film kaba itynnad. Te na ka liang jong nga ruh nga wan kum uwei u nongshna film bad uwei u nongak film ba ju ïeit ïa ka film Khasi, ban wan ai jingkyrshan lang ïa kane ka film namar ba nga don hok bad nga sngew dei ba para ma ngi ngin wan ai jingkyrshan khnang ba ka lawei lane kata ka karkhana shna film jong ngi Khasi kan nang ïai kiew shakhmat. Bad nga itynnad hangne ka long ba ki nongthoh script bad ki nongshoot ki dei ki first time ban shna ïa ka film, nga tharai dang la dang ngam bakla. Te ka long ka rukom shoot kaei kaei ka long ka itynnad, wat la da dei ka first time ma kane ruh ki la pyrshang ban leh kat kaba lah na ka liang jong ki ban pynïoh ïa kata ka jingitynnad ïa ka film, ban pynwandur katba lah na ka liang jong ki. Lada ka dei ka first time katto ki la achieve, katto ki la pyrshang, ka la long kaba itynnad shisha ïa kane ka film. Te tang kata hi na ka liang jong nga bad kumjuh i Bah Dabor, i ba dei director ïa kane ka film, ba i la kham direct bha shuh shuh ban ïa compare bad kiwei. Te dang ïai trei shitom bad dang ïai trei shuh shuh nangne shakhmat ba ki film da ba dang mih nang jong phi nangne shakhmat bad jong phi baroh kawei ka team hi kan, ba kin long kiba kham itynnad shuh shuh nangne shakhmat. Tang kata hi na ka liang jong nga, khublei shibun. Khublei shibun na bynta jong phi baroh arngut kiba la wan ban peit ïa kane ka film mo. Mynta to khublei. To, ha.